Da ka jing ngau sarong ka Meghalaya kala sakhi ka jing yo let ya shimbenta jung ki arngot ki thaya le kai football na preng ka kinhon jung ki arpulai ngot ki nong le kai ka kinhon na India ka bannet ya areng sha ka lumpung SAFF under 17 Women's Championship ka ban salong shen ha Bhutan. Kini ki arngot ki thaya le kai na Meghalaya ki kinthop ya ka Alisha Lyngdoh na East Jaintia Hills ka bala sha jet kum ka nong le kai ba shadin defender but ka Bonifilia Shillong na Shillong kum ka nong le kai hapdeng midfielder. Ka jing treshi tom bat ka jing IT lut jong ka Alisha kala play ya ka lat ban yo rong sha ka kinhun ye le kai jong kari bat ka bala pen urlong shisha ya ka jing ang not ka jong ka ban yo mihkhmat ya kari India sha ka lumpung jong ka perthei. Ka East Jaintia Hills District Football Association kala pen paw ya ka jing ngau sarong ka bakrau halor ka ni jing job ka jong ka bat ai ru ka jingkit bok kit ruang na ka benta jong ka bat ka banlong ka buram ka bakrau ya ka district bat ka jalahi barok ka wei. U menteri rang ba ka jala u Conrad ke sangma lingba ka rensan social media jong u ulaong kalong ka jing ngau sarong ban yo iya ka kerteng jong ki arngot ki nongele kai na Meghalaya ha ka thop jong ki arpulai ngot ki dikhat ka kinhun jong kari India na ka benta ka lumpung ye le kai South Asian Football Federation SAFF under 17 Women's Championship ka banlong ha Bhutan. Ka jing kublay bat ka jing kit bok kit ruang na ka benta ka Bonifilia Shulai ka bade ka midfielder na Shillong bat ka Alisha Lyngdoh ka defender na East Jaintia Hills. Tungin ya ay mensim ya ka kinhun India. Ka kinhun ya le ka India ka bannet ya ay reng sha ka lumpung ka kinthop ya kinong up goal ka Muni Suraj Muni Kumari bat ka Tamphasana Devi Konjengbam ki defender ka Alina Devi Sarangthem Alisha Lyngdoh, Binita Horo, Devyani Linda, Elizabeth Lakra, Priya, Ritu Badek, Tania Devi Tonambam, midfielder Abhista Basnet, Anita Dungdung, Bonifilia Shulai, Julan Nongmaithem, Pritika Barman, Shweta Rani, Barkathanda Moni Baski. Kithaya le ka shakmat ki kinthop yak Anushka Kumari, Nira Chanu Longjam, Pearl Fernandez, but Kavalaina Jada Fernandez. What do I remember? Using a condom every time? Yeah, I remember. I don't ignore it. Using a condom every time during sex is really important. Wow, Ria is smart. Life will be safe for sure when condom is used always. Don't ignore, remember once more.